Iniro barsngungu manlakapor. Kabrom kalohuk pa barokun baru mensim bakui. Iniro barsngungu manlakapor. Kabrom kalohuk pa barokun baru mensim bakui. Iniro barsngungu manlakapor. Kabrom kalohuk pa barokun baru mensim bakui. Kuhmen ko para je kanung idap daga jing kemen daga jing hun jing suk ka mensim hagane ka singi ka bakar pang tam hagaba mensim bakui wan hiar haga jing im jungi wei pai wei wan ban penthamai ngi sasisen namar uie jengi namar ukwa bangi barakhoin inlong ki jong u ban bangin le berbor kamon jongu namar ladangiyaj bakla ladangiyaj lingba ya kamon jongu kanon ra ka jing pher ka jing im jongi ngigum ki breung yu i ha ka wei kalyang ba ladangi bud ya ki kamba bha ya ka hukum ka jong trai ka penjenjar penban yangi hendai ka jing sisa kini barok khoj kilong tang ki jing brai kita ka jing pensoi kita ka jing tan jong suit ukrai hakaba sisa shalendet ladangile kamon jong trai jisu ya kamon jong blai inang khamjan barbor seu bang inang yo ke baro ki baidai ya jong ka beneng om ya jong ka perthai hagane ka singi bakat pang tam tingin khot sasisen yaw mensim bakui wan hagiying ka sam jongi lane hagi jaka kiba ngi don mentang banwan penthamai banwan sensar ka jing im jongi bat penlongi kita ki briu ki babet ban im hangne slap perthai bat ban le barbor ya ka ka bau brei utmu nangi
Hakjinya linti jungi kum gibreu ngisham shibun kijing janjar ngisham shibun kita kijing bam yesutu jingmon ya kita kijing kelumar jingmon barkani kapelong ingi ban pai shoblei ban ud ban nam ya kita ki baro handai kajing im kajungi klam kini ki baro kanum don jingmon banginum suturu ya kajing koridor jong blei banginum pai ru shu namar klam kijing ngitip hi ba ngin salong gibreu ki bakmen ki basuk barabor ndailing ba kijing janjar ki ba wana kajing im jungi kapalong ingi bangin pai shaw blei ban pendret yalade hakane kapor bakasngi ka ba kantang tam tingin ra lang kijing duai ki ba shimet ki jungi khamtame na ka banta ka ri ka jat ban riu jungi barok kowe ka perthai barok kowe bar khamtame na ka banta ka state manipur bar barok khoj kijing ja ki ba pengkelumar ki ba penting pensir yangi bat penlong ingi bangin nomsuk kamen sim ngidwai khamtame na kamta kari jungi kari khasi jungi kaba dona pleng ke jingsuk to ai ba kane ke jingsuk kan ene barbor bat kan penlong ingi kibreu kibasungu barbor hakane ke por ngidwai kerpang na kabenta kaying kesem jong iba simolarius thaba bat ikong tiu dani el nonglai bat langut ki khun bat khamtame na kamta ke jing thumu babha ka jongki ngidwailem na kamta I edwinson nonglai ba idon hapdeng ke jing pangman bat imla ya chu ba blei unkta I de khti ka basai na kabenta ka kam ka ba ilinet kharmujai itrei nang makanlong kabayat be bat bain lat nya kijing ma jing man sao bat khamtame na ka jing sha pan choi jong uksut ukrei bat jong ka perthei ngidwai na ka banta ka ying kasem jong I kong kristina lingdo bat ki khun ki siu ki jong I ngidwai na ka banta I banteling nong rang banyo no e ka jing ko jing khia bat kumjuru na ka banta ki khun ki khti ki jong I ngidwai katpang na ka banta jong I wanda shisha wanyang banyo ya ka jing thu ka babha ka ba I lakmi linti la slam ngidwai katpang na ka banta ka ying kasem ka jong I wanda shisha wanyang bakan yasuk bat kinya suthu jingmod bat banlat nyo na kanu ka jing sneu ka ba apthap ya ka ying kasem ka jong ki ngidwailam na ka banta jong I Anna Mary Sinclair ba in job ikijing hakjing ya lenti jong I kum ilong kme ngidwai na ka banta ka ying kasem jong I kong Queenstina jana bat tasbor lang ding do bat sangut ki khun ki persa bat iwei ikun ksiu bandon na ka jing suk bat panyo ikijing ko jing khia ngidwai na ka banta iwel kriam bandon bor hapeleng kemet ko bokoj bekhia na ka banta iwar frenika Clara Justina khongbu basuk shisha khongbu bakinyo ya ka jing ko jing khia bat khamtame na ka banta ka ying ka sem jongki borok kowe ngidwai na ka banta I UCB shooting ba idon ha kajing tulot kamet bat ba blei ta knat unkta no ya I
ban pun koj pun khia i hindwai na kamata i Moses dekhar namar idon hapdeng jing jing ma jing man sao hindwai na kamata i thina Mary dekhar ban yo ek jing suk jing san ha ying kasem jong i hindwai na kamata i ker bok lang khong sni ban na kamata kaying kasem jong i ime ipa bat baro kihmen kipara bakindon borbor hapdeng kamet ka bukoj bakhya hindwai na kamata i dishing pawa badi andis imli bakin kala ka bamut no kloi hindwai na kamata inaki nang roy dekhar bain pas bhai ka exam jong i na kamata kaying kasem jong i roson bla bad ilok jong i khnang bakindu bla bani suthu jingmut bat khamta me na kamta jong i roson bla bain kala ka bamut no hindwai na kamta kaying kasem jong i phitlan khongwet bakin yo ekamet ka basat baklan bat baki khun ki ksiu ki jong i barakhoj kindup don borbor ka jingda jingker jong blai hindwai kerpange na kamta jong i Carlo Rosario ba in konyo na kajing pangklong snam ba Down syndrome bat ba kaying kasem jong i borok kawe kandon borbor hapdeng kajing kemen ba jing suk ba chania borbor hau blai hindwai ru na kamta kamen sim balakhla no jong i dil khongwet orne khongtim blestina Mary khongwet bakin yo kajing ja thaj bam jukun hindwai na kamta jong i Frando Stefan Nongbri mandupla nya kijing pensoi bana kijing tunju jong baman hindwai na kamta jong Jaden ba undon hapdeng kamet ka bukoj bakhya hindwai kerpang na kamta kaying kesem jong i Wellston Nongbri bat jatalin nong besam bakindon borbor hapdeng kajing ye i padiama markelyang hindwai na kamta jong i khan kupar nong si ba indon borbor hapdeng kamet ka bukoj bakhya na kamta i Rishan Schem nong besam Oscar nong besam Elias nong besam bat san kupar nong besam bakindon ha ka jingkoj jingkhia bat bakin long borbor ki khna tipsngi bat bating burom yaw blai na kamta jong i Alex Sidkhar khnang baw blai unker unda nilam lenti ye hindwai na kamta i Ramon Nick Langstang bakamta me na kamta kaminsim balakhla no jong i Aira Langstang khnang ba nyo no ek jingja thaj bam jukut hindwai na kamta ka jingkla bamut jong i Johnny Sio Lino Nongrum hindwai na kamta ka ying kasem jong i Rositela Maring bat kamta me na kamta jong i lok jong i iba kentiu borlang walang
ba inyo no ay kajingko jingkia na kamenta I aibor lang lingdo bat ikong bandri hun es nong dahar ba kadai ka wedding anniversary ka jongki ba kindubla bani id bat ban yat lenti barbor haka mon baskem jong blay ni do ana kamta ki ying kasam jong I helbes lingdo bat sangut ki khun sangut ki para bakin lat nya jing pang jing sitom ni do ana kamta jong I Boniface Singli ba ndon bor pleng kamet ka bukot bakhya kamta me hagisni kiba menta kiba insa yo eka training ka jong I ni do ana kamta I Frederick Marwen ba nyo no ka jingko jingkya ni do ana kamta I batlariti nongse ba inyo no eka jingko jingkya ni do ana kamta I Pula Delin Kharkongor ba kamta me ikikam kijam ki jong I ba diging kasem ka jong I ba kinlong barbor ki ba seiso bat ki bayat barbor kat kum kamon jong blay Indo ana kamta I review shooting bat kamta me na kamta I meria ka ba blay undon barbor ang kat bat ki bakin baha ka kamay ka ji bat kin don barbor pleng kamet ka bukoy bakhya Hakni kapor tungin ya pendam melade hakajing duai hakajing jar jong kamen sim tungin singap yang mensim baku bakren beruba pasiau haba uklong senam jong yutin singap eu naba unyalam mengi syakajing job un pelongi kibriu kibajanai berkibas ngumret ngigum kiying kisem ngide ban sedang ban penpriang ya kakerteng kabukhuj badaka nam kabukhuj jong jisu lengba ki kiba ngila banle lengba nuksa babha ka jongi lengba karukum kren karukum khana ka jongi lengba karukum ya irukum kam ka jongi karukum riam ka jongi
walada ngimla manelap kumbayalap u Paulus neu baro kiru khuy hindrei in ai kat bala inale kat bala ban ai kita ka jingi ban priang kita ka jingi jong Jisu hagi men ki para ki jongi ki bam tip bat ki bam parwa ya ka kerteng baka nam ka bukhu jong Jisu tuin dem laki khosiu hagi jaka ka ba ki ba ngidon bangin dem bat mane yo tra Jisu uban sakurku ya kaying kasem bat un sapelaj ingi na kita jing sniu ki ba apthap yangi ba ngin le ya kamon jong blai
Rama